Ko himmen ko para bait hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mindakasngi ki hikayangi halor ka jingshania kabangide bandon ha utrai ha u Jesus ha u Balei bad ha ka tin jomu. Yusngo na ka kitab jing start kumno ka karen hangi ban shania ha utrai ban shania ha ka jing start wat haba ngidon hapadeng ki jinge kadeka jing shania ya ka jing start kapelong yangi kibarikoi habangi shania tili telan ya kaktino Balei ngila ban light luit na bara ke jingte jingkum kabakanglad yangi na kabantur sa janutrai ngiyos ngoro halor ka jinge jongu Abraham Sarah bat ki patemen jongi namaru Abraham ulong upa jongka jinge but kumno u Abraham ulayop pediang iya kanega jingate kumno ulahe ulazan ha ka jingate na ka shiti shaki Hebrew ka batai shai ka dar ya kanega pang na ka benda jongi but kumno ungate klam da yo I ka jingate ka bamot ngimla ban yo I hala ki jongi kemat ka jingate kalong ka jinglong ka ba pelong yangi ben yoi ya kieke baro ha ka kemat mensiam kabamod ngide ben roy ha u mensiam bakoi ude u mensiam bakoi do ba pojongi ude ben yoi haba u Balei wala kular ya u Abraham ngan penroy ki kun ki ksiu jambi kat ki siap ke duriab bat kat ke klur ke beneng ulang ngei ula yoi tang u wei ukon badia utau konro Balei ulam kadu kadwai ban peniap yawu Henry ulangait ya kaba u Balei ula on ula shania ha u Balei namar Balei lemba ka jingkongu jongu Abraham bad lemba ka jingkongu jonga Sarah u Balei ula besiap hapo jongki umensiam bakoi bad u bala peni yakib arro nadong shadong shapang ka jimaya jangka bane u Abraham ulalaban peit ke baro lemba ki kemat jong mensiam bakoid bad ulayo ki kon jongu ki roy parum pare bad ulayo ka jait ben Briew kababun Briew bad ulange Agaju ka dur ngiyos ngaw kasara kalang ngay lemba ka jingkongu jangka jingkongu ayu jingkongu ya ka sur jangka baneng kalak kongu ya ka sur jangka baneng but kalang ngay kala banyo pediang ya ukon wat lada katemen kani kalong ka binta kabangide ben simkia ha ka jingem jongi ka jingay barabor company yangi habar ka jingate kalong bor ka tre hapo jongi but news ngo ha ka gospel u Jesus ang worship ting u Balei us ngo ba banai hangi ya ka hima u Balei u kloi banai hangi ya ka hima yano u Balei na ya ka hima ya ke banget ya ke ba shania ka jingate kamde van wad ye saudong ka jingate kade van wad ya ka jimmaya jonga hima kumno ngila van wad ya ka jimmaya jonga hima namar jimmaya kabamut mystery kabamut ngimla ban sautu bonsin ngimla ban shempang bonsin wad ladang ngimla ban shempang wad ladang ngimla ban sautu wad ladang ngimla ban yo idala ki jongi kemat ka jingate ka pelong yangi ban shania habang shania ka boru Balei kan traikam nakata ka daw Jesus la wanra hakama jongi ya ka parshi shapangi shakri bunjet ki shakri don ki shakri ba jaipade don ki shakri bam husiar bha ya ka kamera don ro ki shakri bakaloi ban ap ya ukin rad ban wan don ro ki shakri bala tre smart tre shitom wan lada
shimla yo ula tre daga jinge. Shimla pinjaitu yakikam. Shimla keinsting yaka kamera. Shimla krenbein yaka hukum. Shimla artatin yakaktin bala ukinrad ula ong hao. Ula pidiang load. Henry Dondro ki bam pidiang. Dondro ki ba lebein ki Briew. Don ki ba keinsting yaka kamera. Hangni uji subu hakama jangi bang ni deben shinkia yaka jingim jangi. Wadladang ngim yo halaki kamat. Wadladang ngimla ban ngeit hadu kata namar bang ngim don eye ban yo Henry ka jingeit ka pelong yangi ban yo ya ka bamayan. Kane kade ka jingtre jungumen siem bakui. Ngideben roy ha ka jingtre jungumen siem bakui. Ngideben roy ha ka bor jungumen siem bakui. Lada ngi roy ha ka bor treikam jungumen siem bakui. Bun gi jinge ka bang yakendu kan pejingai nangi namaru men siem bakui when hi kai yangi kumno ban ngeit kumno ban shania wad haba baro ki Briew saudang jongi ki im kumvei pat Henry ngi na marba ngi yomadia ka jinglong jongo bale ka jinga e jongo bale jinga e jongo jisu ka jingir jongo jisu ngi stang ban kongu kangni ngi dondru ngi ong ha ka fareng ngi ong blind faith na marba ngim yo ye Henry ngi ngeit badon hangdo ngimla ban yo ya uble markamat ngimla ban yo ya ka baneng hoit niosno na ka tino bale na ka gospel ujisu kular ya ka baneng ujisu la krancha panga hima uble ujisu uang ka hima uble ka don hapadeng jampi ujisu la ongro ka hima uble ka don hapo jampi Henry ngim yo ya kane Jesu la kular bun ki baro ha ka gospel. Henry ngimla ban yo Henry kae ka bangide ban leha ka jingim ngide ban ngeit. Ngide ban ngeit ka gospel ka hikai yangi ba haba ki Briew kila ngeit ha Jesu ya person u Jesu kila yoma jingo jinkia. Ka gospel ka hikai yangi haba ki Briew ki kot kar pad ya Jesu ne ki batur sha Jesu kila yo wat ha ka medjong kiru ya ka jinkala ka gospel ka hikai yangi habang ngeit hau Jesu wat ye ke bayapru ki dena kata ka daw u Abraham kalamda don ka gospel ula ngeit hau men siam bakoin haba u blei ula ong yawu kilet ra yawu kon jampi shawulum moria bad peniap yawu u Abraham ula ngeit Bad haba u ngeit u don gajinge hakama jamu. Uju u blai ula ong ya u ki jait benriu jampi ki kun giksiu jampi kin roy parum pare menda uju blai ong ki leit penia. Menda haka jinglong u Briew Abraham ulaban perkat kumne. Haka jinglong temen janga ngalayo uni ukun. Minda uang yang ngaban peniap nang da ukular yang ngaru ki kon kiksiu janga kin roy parum pare kumno kalabalong lada u shong ban perkat kumne ula khiar na ga jinge Henry ula ong lada u ble ula ban penka ya ukun haka jinglong temmen janga sara minda uju ble wong yang ngaban peniap ya une ukun ula tepru ban penimbiang ka jinge jongu Abraham kila roh hala roy bat pide ban ken mau haka poru Abraham ngeit kumne umbadon kano ka ketinu bleban pule kumba pule mangi ula yosno ula ngeit badula yait ya kelenti naga taka dawngi ong Abraham ulong upa janga jingeit Henry mangi pad habang yosno komne ngilaban ngeit na marngi don gi kana shapangu Lazarus yau ba Jesu la penmi pat ngidon gi kana shapanga kokon jang kinde rikinde nine yau ba Jesu la penim ngidon gi kana shapang bun gi bapang kilayo jingko jingkia haba kila tur shau Jesu ngidon gi jingjia shapang gi kambala ka ba Jesu lale hake jingim jangi Briew
Ngidon ka jingi kai jongu Jesu kumno ulamipad hakas ngi ka balai. Ngidon ka jingkula jongu Jesu syapang ka jingwan hia jongu mensiam bakuin. Ngidon ka jingjia ka bang yo ihi haka kam jongi apostol habaki apostol kila ngeit bad habaki dabda ka boro mensiam bakuin kila leit kirlang bad kila yalapia ka kubor. Ngidon ka jingeit hakama jongi bad lemba ka jingyalap ka balang kala roy katne ka jingeit kala roy katne ki hima jongi gentil kila pidiang ya Jesu kane kalong ka bor jong ka jingeit kane kalong ka jingpin shisha shapanga hima ubalei kane kalong ka jingpin shisha ba Jesu udang im hapadang jongi but kane baro kade ben yarap yangi banlongi shakri ki ba smart ki ba kongu but ki ba shania ko himmen ko para lazy kadbangi duai bon sing lazy don napadang jombi ki ba pang ki ba shitom lazy pidon ka jimpang ka ba jur lazy one leisha imaniru pimla lazy pidang temen lazy ki kijat jombi kamsha lazy ki kosiu jombi kim kongu lazy ki singkai jombi kapang pimla banyai lazy pi pang pitya pang namar pelayo stroke bangad ka jingeit ka dawa nangi ban ngeit hau Jesu ubalaban tre wat hakene ki kiniang jang ka jimpang wat hakene ka jinglong ka ba Tlot ha ka med jambe wat hakene ka jingyap shiliang u Jesu laban tre namar ka gospel ka hikai yangi halor ka rukam ka ketinu bale kala tre kamda me ka tin bala longdo longsnam bala shongsa batni ula tre kumno ha ka jingim jangi Briew kane kalonga jimman doi janga jingeit kane kade ka dur ngidi ban ngeit henre omde shuduai ban pinda pia ka rukam lesing ilongi ba shimmenda ha ka mas bakoin lesing ilongi ba shimmenda ha ka jingduai henre ka jingduai jongi kam seizo namar ka jinge jongi kam juroi kumbala roi ha ka jingim jongu Abraham kumbala roi ha ka jingim jombon ki Briew ki bala tur shaw Jesu haba ka jinge jongi kan stang ban roi ngiro ngin stang ban yo I ya ka bor jongu Jesu ka tre ha ka jingim jongi ka tre ha ka med jongi ka tre ha ka jimmo jimbar ka jongi ka sara wadlada ka temen kala pidiang da ka jinge kala kongo ya ka hukum jongo balei bad ka jinglong temen janga ka met kala temen ka met kam don large shuban pidiang ya ukon kala stang ban pin kare namar ka jinget kala tre ka jingedo bale kala tre umensiam bakuit ula tre hapo ha ka ju ka dur ko himmen ko para mangi por ngi duai ngi diben shaya ka bor jongo bale ban tre ha ka mensiam jongi ha ka jimmo jimbar ka jongi ha ka met ka pa jongi handa kanjia ya ka kambala lemkom da Jesu om namar ka jing Tlot ka jingeit namar ka jimbam shania jongi yensa don ka jimbishar halo jongi kum kane ka kana ka bang yosno shapang ushakri Jesu ula om kumne to takat ya ubala ai shibun yanang dawaru shibun kaya ka ba Jesu la ai shibun yangi ka jingeit lemba ka baptisma umensiam bakuin da ka sap ka pongjongu mendangi don kam ban pentrekam lada ngishu artatin kata ka jingar tatin ka kanglad yangi na ka ban yo pediang jingar ko na ka jingim ti ngin sakut ha shitang lendi ha ka jingim baterkong ha ka jingim mensiam bam seiso Jesu kemilendi nangi ve paive ki shakri jongu ban ap yawu ban kemilendi yawu ban kemilendi ya ka por trekam jongu ban kemilendi ya ka bor hapoj jongi ive pa ive kramba da ka ba ya trelang bat kanega bor ngi ki bapang ngi ki bashitam ngi ki basnosi ngi ki basno jinja ngi ki basno kotlad ngi niyo ya kal jingim kabakoit kabatimai Jesu wan ban kindi burom yangi lada manga ban mapi ngilong kita ki syakri bakongu banget kum Abraham
kum sara but ngin roy ha ke jing start but habangi roy ha ke jing start ngin stang balong ki rikoid ha ke jingim ngin yap rikoid nginum iyap riu siniu nginum iyap riu bamlarkam hendrai ngin longi shakri bas bakongu ba shakri ba eat ba shakri ba ap yaw jisu tongin duwai nagabinda kanega jinga ha kanega yukrish bakoid jisu ba eat pinroy ya ka jinge jongi pinroy yaw mensiam bakoid hapo jongi ngipang ngishitam ngi yakundu bun ki jing jinjar henre wat hapadeng kini ki jing jinjar ngi ngeskem mela banwanra ya ka jinglong batimai ha kane ka met ka bapod ha kane ka met bajot ha kane ka met bam trekam ha kine ki shing bam trekam ha kine ki tit bam trekam ha ka snam bala kle bad ki jakliya men wan men tre men pen kuid men pen koid men pen kalain bangi langki kun bashania tele telan yame en yaro ya utrai Jesus Christ